Prolog kania ka story kadesh pang way brio ubadok adu kita samlaru timon timtre yu kumno kansan uriu spa bha bat manu badan selendan umdai manu dei kapuri baklan bha kania kadai story sepang jong ubadu bat kapuri pau badu upan lai teli ki wesh nakipuri bat ke kaban saja hanjing em jong u na benta kita lai teli ki wesh kata kapuri kapan na ubadu adu badu udah kenyo das ir dah kendek kemensiam dia ubadu udah ubri ubaduk bha utrai bela sajan trik per kidian jong ki brio kad bau yo utrai ben utrai lut baru kikam pemta ubadu udah brio batris tombha nomor long brio ubaduk bha babun kijing jenjar kat badang mi kisngi kijing jenjar kijing kata kadang wan yo ubadu sudwai ben barulang ubrio basmat ban lit jeseng kumta ubadu usa bot kupa bat kakmi jong u ulang ukun marwei kikini kikpa jong ubadu ila teman bah bat utep hi ubadu nadong sedong badu utrang tangkawai hamen sim jong u kata de ban pensong suk ya kikmi kikpa ai kijing em babes pasung tenat bah bakin kemen pensong suk bah akiyeng babet babiang kumta ukupa jong ubadu ubon rambha bar ubadu usiu him utrish tom nang ba unyo ban siu kata karam kat ba ubadu udang trish tom pelang pisa ban siu kata karam pandala kut benai ubadu la lek ban siu karam hakapur bakhen kalanang bun nang kiong man da kasun kumta ubadu umban sia ban susngap baru ong yu tau brio maaf na se mama kasut mam sungla asu ban siu nai pen kiu asu Hendrai utau brio umma pra kumta ukupau badu udai brio basupang sutia ajing tia kakmi ubadu ru kamna klan bah kakmi ubadu baro isni katari kamiang bat kapet yukupa kasumar bah yukupa jong ubadu nandu mestiap adu janmian usong bai hawa sajan karbai ki brio shimlut bet ki jan ubadu dang song samlasa namar hasnong jong u umjan batria yu ubadu namar udup palat wadu uman bahai kuai kentai basa akash nong hendrai umnut pat pan pau ban keren namar uktiang yo ka ben ya ka krenjot yo ubadu ju perkhat halajong baleng amrus pa no kesan klan ban laj nakania ki bro jing ubadu us perkhat baik halajong bad uju smart banduai man kamiat bad utia no kumta koi kastap kawa kadang kenja abha umdan berium no menuru ubadu ulet sejan marwei hangda hawa kadba ubadu udang sejan uyan umut ban player kijan usentut baru ur hawa ubadu pet bang ta hajaka bu sejan bau ur uyo i ba pernai kumta ubadu sim baru pen de wei maulenai bataba baitenat ba kumta ubadu ubat baru pet sai uta maulenai bot yo i hangta ha maulenai ho kidang bom suthu song thau beret ubadu umut badai umaulenai busuthok jingla kai khlung so bau sting ubadu umut ban beret no andrei ski ukhya kan san tau maulenai ubadu kusut du tau maulenai hawi mau upen udai maulenai besyania udai maulenai bal ya kai khlungnya bat ulap bau dai basya tau maulenai umlelei pernai bet walau la kesut atau mauru kumta ubadu ubu tau maulenai alor mau beruang lejong marwai jangno nia maulenai la penhap kumnia sawa wadu la perkhat lejong bau sim nia maulenai ka pertah kesnong badu trai unyok bilang jong badu uklam perkhat bau sim lejong baun dia pansiu karam lejong ubadu perkhat bet ban penpoi neu tiar sau trai bedeng kumta ubadu tap yu tau maulenai apla baru ong mansalik ai akasnong sibet damiet baru sajan no kumta ubadu kadbau dong sajan uya snow kumbadan mano bapet je usnow haljong kumbadan ni bapet je spang ubadu pet jenis tai
ungu i undau badu pai bha yo i kawai ka kan thei ka yang hajan wai diam par ka lut ya kador badu yo i tangi ki khmat jong ka ta kan thei i tanat bha badu umpat yo i ki tu ki khmat bai tanat bathaba bha menu ru ta badu khampet shu ya ta kan thei nama ru le ran phai no badu sait no ki jan jong nama ru badu just mo tanat ban pe thani kan thei nama long ubrio ubadap sngi bha badu sait ben ta ka jan jong kamasim jong ka kande bha badu tem ba kata ka brio bayang hajan jong kadai ka puri ka baklan bha badu tem ba ma ula pelai lut ya ka nama ka aset hapo ba chale jadu how to maulenai badan hang tu hapo ta badu banai ka ba ula dap le badu upet biang ni kata kan thei yo isho sa sepang pan yo isha tai sliam bakala don badu ulingo kumno kala da poi tai sliam ko kat ne jing he kumno kan nut banyai na ban poi stai badu snolingo or perkasa la jon badu kan mau no pol bu sim tu mal nai ru ko karat gensan kumta wan kensan ka jingtiang ajing mut jing berkat badu ki jan hawa baru pet karat urwa siang jong klampai dian shu kandiat ru ondau badu ula poyeng kupa jong ulingo masni badu kupa jong ukali belai ladawan meladap sajan mong badu em akam padam nam sngok klan bha awan no sia kupa badu melabitnya lada sibet mio ai ijan jong mahe berkhiang usadam bat bitar bha umahe udai tu brio basim ram kupa jong badu sibon bha kumta kupa badu hilik trai bha kakam na jong naile apnya badu pa ngas ngok pher bha hang tu hawa badu batailot yau kupa ka bau yo hawa kupa brio basman banet jeseng ru basmat banduai ru kieng saya kum kita ru bo jinduai hal jong na sajak lut ke boro kumta badu umut bansei tau mol nai na pla ban pen iu kupa hendrai undan shu hapla badu umut baula hap stenanti try pamare stat kum tu badu la dan gadis slow ba umla ban bu bau tu mol nai klam yo shu ban ai ya kitrai badai kumta badu ula lek biang sawa dau la poi uyo ba kawai ka brio kasat ki jan jong kata kadai katui ka puri badu ula tiam bha ula kande bha ka mansiam badu lek hajan pidai mano marsun kumta kata ka puri ka ja kan san nata na jaka usong ta jaka uyo wei sentio basau babun bha usha kumta badu ukta sentio usha ahi usemuta sentio berat hapo pedeng jong kawa badu upek boyu bauta sentio ungam sepo badu ulingo kumno kumta usentio kat tujing sting ru ungam badu udwai abule jayu kumnia ngajing emnga mentasni udwai yang ta sislam bha kumta badu yo sngo kesan kesur boom badu kumta badu ulah he clear upet jenis tai noino upai upet biang sedian sekhamat noino kumta badu manu badan wan pawa khamat nga mentam kumta nadian jong wan kawai ka kan thei karkhia berkaja no kau diam badu ulah tiam bha ber upet jenis tai isu kumta badu yo sngo biang badan bakran boong ngan sapan sop ya ka jing jong pi badu umut badai uksuan penbiet je kumta badu nai ngam tre pidai ka kusuat nga ban pasok ya ka jing nga latang man penjenjar nga ngambit ye pi ngambit ye pi nga sajengai no blai la jom kumta badu udem khosti ta hawa udwai bat kata kasur kaca jalang badu tim baula dep lan ya kuai ka puri nang tanawa basya set hang tu hapo wa tadi senam
Bahduh usim kita ki Jain wat wan phai no wat wat siang on dau la puiang yo I o pa dan hiang dan tang ka kmia ya ka kmi kwa ban batai ei ka baja ya menne hawa namar utiang baka kmia kam la khran ba Bahduh kwa ban ban kta khlia ya ka kmia ta Bahduh ulet ta jaka thya aljong Bahduh dam kai he jingkia namar ukta khlia ba kane ka dei kasian paningkong baja kumnia ajing em Bahduh war bo songkai par ki parlok jong kia thu khana namar ki parlok jong Bahduh kismat belet siap merat saklau bahaya ki parlok jong Bahduh kia thu khana pakis ngutu pakapor pakil siap merat saklau badan kapuri ne ki ei bat ki andre Bahduh urkhia kita baro uang to mesia naya kran be than namne balada ki puri kindon ru kin pen pau ya ka jingdon jongki hamesia kumta ki polok Bahduh ki tim u Bahduh ki dom ki ong bet bem tep ada ka puri ka su Jingieid ino ki brio kam ju pelan Bahduh usnap ya ka khana jongki polok na siliang skor baru pelat no na siliang skor reu Bahduh uperkhat ei ka baja u mentasni skol langit chu uperkhat sifakat ya kata baru yo thia no ajing thia ondau Bahduh ula kendet mustam hakamra chu don kawai ka yen ka bahaya bakat bau dang payet pau pensan kawai ka kenthei ka ba bhabriu ba hangta hien ki jan jongka ki bai tanat ba Bahduh I menoru kum kata kenthei bhabriu palat upetsa ya kata kenthei hangta hien kumta kendet kesan Bahduh kumta Bahduh udwai rejong abalai yarap yanga ki kania babut dia yanga kumnia ya da yanga nak ei ke bersnio Bahduh umut balik disha andre yu asmo biang kawai kasor kabaong ya nai tiang yanga kumta Bahduh upechne stai kata kasor ko ong nai tiang yanga diang yanga nadu namasiam jongpi nada pitiang yanga pinsadu nong mapihi nada pipiang yanga kajing MP kan sakala kata kasor ka kranda ka tien ka bajam ba bathyang ba kumta Bahduh ulas mutu kajing ring masiam jong kata ka brio hangta kamra jo Bahduh usong jing thia stu stau shu kumnu unlia kumta dan bakta yo Bahduh nadian Bahduh ulara masiam takan de ba phai shdian I ai wang pidai mano kata kasor ka ong diang yanga nadu masiam jong pi kata ka brio ka ong kumta namar kat bampat pediang Bahduh ya kata kasor kamla pan pen pawi le jong khmat Bahduh kala tang ban chupen sngau ya ka dingdon jongka ya Bahduh usmutu badan babat ya ka kti jong ulat tiang susu Bahduh usmutu ba kti jong kata ka brio ka jam ba Bahduh nangi eisu usus snap bank kumta kamrau Bahduh dap dak jing sma ubi joki sentiau sudah bat kania kedai kasian berningkong bau Bahduh bat kti jong ka kenthei bat kania ka kenthei kedai ka kenthei ka berningkong bawan ka jing im Bahduh baru Bahduh la sngo bakania ka kenthei kam dei na kania ka perthei dei na kawai pat ka perthei bau Bahduh ula pelan tu ka sngi nawa kumta Bahduh udwai rajong udwai ba bat kesan beli ka jingkhang jong kamra jong Bahduh bat hangta wan ka kmi jong bat ko ong area kun na asmo pihla bele jayu kumta kata ka puri ko ong ya Bahduh ong I mai phi biang lut na dong sedong lamja era Bahduh ong phi lenyo ni yanga menta kumta ka kmi ko ong bele kun phi be nga ngabaklai na kmi Bahduh pamut bau Bahduh ube I Bahduh ong mai ngakambe epi ngaling akran yakiwei kumta kakmi Bahduh ko ong kun dan tanga bat phiti hangnia kumta Bahduh bat kakmi Bahduh kipet ba kamra kmi ino ru bat Bahduh ong ngabiang mai mlelera kheli ras no phi hakamra la chong kakmi jong Bahduh ko ong na thia ai te kun de boy asmo bala phi takadaw ngawan
kum tau Bahduh uang mei dan ni kijing deng ayang asa bangan la banya daya nga na ki basniu kum tau Bahduh ya ngobiang kata kasur kaong ani na pili es kumno ru himla ban jengai na nga Bahduh uang nga ngan sa pet jengai no napi ulan ta kamera kamiu Bahduh kaong pet jengai sino kun jayu pi iklan biet bah iklan bah nia kamiu Bahduh kakta yu Bahduh ndai umpang ra ubang bet kamiu kaong ap ngan le chat sha songa baslap ko beneng bang bah ra di sha Bahduh uang labiang pi mei pi pim klan bah le jong kamiu Bahduh kaong nilai ap yang aspang nakia wan biang ka kamera jong udam kai jing kia jisma ubi jong ka kamera jong u kalaja ta ka puri kalalen na kamera jong uru udam kai jing kia par uyo thia no wan ka kmi ke I Bahduh uyo thia kar kia bat ka leng na kaong ukun nga battery stom kat nia ja ayu ye mentas ni kumta ka kmiu Bahduh kadwai ba ublei un ai yo Bahduh ka jing bob yang bat unya dai ya laki priu basnio ba ka kmiu Bahduh ka kwa ba Bahduh unyo briu na klang ba lada ka yap ru ka nyap suk man siam na ka kmiu Bahduh ka ong ka no Bahduh unchu smart sa be jingi yela jong ju put khat shu kan ki Jain ban phong ru dan ka kmiu Bahduh kadwai namar ka iek palan ya Bahduh ndrai kamtep bah ka jing jong Bahduh lawan ka puri ka ban sumar palat ya Bahduh palat banyakiro kum tau Bahduh upos niu ba udan hakuai kamadan bahe bah baro saudong tentang kisentiu sudah bagi jing sma ubi jong kita kisentiu ba kita sentiu ki bahe bah bagi sya jong kiru ki banyak bah Bahduh umnut bantur syakmat ne banran sedian uyang sabe ju kunta wan kesan kuai ka kentai ka babah briu bah akmat Bahduh ta kentai ka baskun bah wat ka ai ki syau Bahduh kaong ya lej bat nga kat ba pidang dan bat nga uniu sya umla bantar ban penmong yupi Bahduh tria ndai kata ka briu ka bat scam bah ikti Bahduh ang ta jing posnio wat ka yalam yu syakmat kunta kat ba kidang ya ta kisha ja ski bat kidan stang kisentiu wai tenat sudah Bahduh ui bakumno kata ka briu kaja kansan hang ta hajaka bat suki hang ta hajaka kadum Bahduh ui wakta kajaka kadum kansan Bahduh wakta kapor ukentin no na batia baru la post app baro sherni baru pet sabar lamit ke beneng so badai portelang lamit kulai Bahduh duai heljong namar kamersim jong kakuslai bah Bahduh usong hang ta hajing thia baru perkat heljong tu ga briu lawan sisa hakajing nga tanyarap sisa nga ne kumno nya mano ka tu ga briu ali bakla yu nga pakawan buat yang nga kumnya try kan sapenyap yang nga kum tau Bahduh ukran nya lejong sibun bah kulijing keli lejong hakata kamiat Bahduh yo ngobiang kasur baong pediang yang nga nadu kamasiam jong pi ang sabat tailot nadong sedong Bahduh uang penpau yang nga angkwayo pi kumta kata ka puri ka penpau yu Bahduh baru Bahduh open paka bah briu bah iskun bah barki khamat jong ka kita bah ta ka puri ka ong kan ba pempat pediang yang nga ngamla banyarap pi ta ka puri ka jano namar Bahduh umpat pediang ya ka ta ka puri ka ong nadapi pediang yang nga an penjalu kijing jinjar jong pi baro itsuk kemen ben ong kata ka puri ya Bahduh ong ngamla pan pediang ya pi natep pidai kaksuan ban penbiet yang nga Bahduh umina na kamera barulet jaseng na udwai bat ujau mat udwai ba ublei ang pelat ya naknya kijing jinjar ba kundua bat pensuk ya kijing jong kaban sawan nangis kamat komta andau lami ni yang mania Bahduh ui awai briu badon habar balak temen utau temen upet yu Bahduh urkia bat ukhot yu
Bahduh ulit hajan utau teman belusong badu kumta utau teman uang beli kun itang yong kania jayu pi Bahduh uang mama ngan batai kumnuken mentas por ngaya ya kelenti kaba bah ngam stu stau kumnungan lia utau teman uang kat baja kat balong nai pediang ngau Bahduh uang kumnu pitip bah kejim nga ja kumta ada pitip ai mama batai se nga utau teman uang kalau ngam ya pi Bahduh nai pediang ya ka latnya kania ngamla banyarap ya pi tau teman usong buat udwai no entah aja ka kumta one week perlok jong Bahduh buat uang area Bahduh misong le you buat dunia teman neu di beliau bombiang su jengmut jeng perkan ukran lember ba yaki beliau Bahduh uang ya me ini mama indai beliau biet tau perlok jong Bahduh uang ngai beli me pot kai buat dunia beliau hilit siang me te email pa trainer na sai benyo pisa bemenyo ya tho ong ta porok jong Bahduh lada mili asa kumnya mdan me mano bantre e tho ban mia baru tau porok jong Bahduh uletnya ong tau Bahduh la yang ta jaka la smusi ya jong Bahduh snap bank Bahduh la linya siang kat bau nung ya surok Bahduh ukriat ba so badai portelang ukampong saan Bahduh kat bau nung ya surok yu ibiang ya kata Kapuri kakak kadur jong baru Bahduh la song thua badai katu Kapuri Bahduh uang la jong mano kania kambriau kwa ayu nanga Bahduh la kwa tip ba ka jing sisa ka badan selendan bakania Kapuri kawan pot di ukumnya kumta Bahduh uperkan so ka jingkran tok teman habari mania kalanang penkus live show yu bana itu teman utiap so bau tu teman ulong yu Bahduh kat balong kat baja nai pediang ya ka Bahduh upet biang berkata kan kai kalak ja kum tau Bahduh ulenya siang nama ruhab let masio karam jong mahya ondau la puyang usai kapisa pet ya ka upang not bah namar baru asy benai ba utrai uhab ban let ban sio kesut jong mahya kum ta wan biang kata kasur hiang Bahduh kaong mansapan bet lut nga ndong sedong mansapan siu lut nga karampi ndong sedong mei pa piru pinsabiang ndong sedong pinsadai brio badan bok ba dunia pertai kumta kata Kapuri kaong ada pi pediang yang nga kuspa kapo api katuet kumbatuet kaom kibrio pi kin buram ba ong kata Kapuri takasur ka baskun ba bathiang ba Bahduh uong li pile ba yang nga kumnia ta Kapuri kaong han sabatai lut nadong sedong nda pila pediang nga kum tau Bahduh ulat hat palat keju pediang si pediang Bahduh uong ladang pediang pila kumno ta Kapuri kaong ada pediang ngan ong bejepi hadu ba pinda pediang kum tau Bahduh ulat dom baduhla uong madai ubrio ngan tham yepi ang ta surok swab on let siang jong mahya akapor budang ya siang jong mahya kibrio ki pesa yu Bahduh kiong jayu yu tei la bitnya kumta we ka kentai kebayat nang ta kalenti kaong la bit try Bahduh bau tris tampalan sumari tmi pa baca kasiuram kabahya bah manung benai kumta kata kabrio ko kren yo Bahduh bat kaliknya Bahduh ulok sngo bakren kita kibrio la mong bah baru Bahduh wong halajong kibrio te kimtip kumno nga kumno nga ya tambah kilayo ban kren ki kren kimtip kibrio ki mong ne umong kumta kata Kapuri ko ong yu Bahduh hilenya siang amiat Bahduh akajing ngosi bakajing tan jong kajing jong uong nga pediang pi nadu kamen siam jonga nadu ka donut jonga kumta marsen ong Bahduh kumta kata Kapuri kawan hajan jong Bahduh pat kala kamen ha akasian baningkong Bahduh yu ibha ya kata Kapuri usupet sa ya kata Kapuri namar ka babriau palat Bahduh uyeng kamad ngai uang nai jantan bat nga kata Kapuri ko ong yu Bahduh balai pitiang nga Bahduh uang ngam tiang ya pi ngalai rap ya pi kata Kapuri karkia bat ko ong hooi ilai rap ya nga nakajing syasen bat hooi ngaru nganyarap ya pi ngalak ban pelus pa ya pi ngalak ban weng lut ikajing jinjar kajing jong pi ngalak ban penklain yai mei pa pi ong kata Kapuri
pan na nga ke lightly an ai Andrei ka basaw lada pipan pihak kular yang nga kaway ka jingkular kata ka puri ka ong lada pipan na nga kawish basaw pihak kular yang nga bapinday tang jo nga kan mau bet yang nga di ban kan mau bet tang yang nga pimday ban klet yang nga umbet ba mono ka kantay kanwan hajan pi lain na nga kata puri ka pet akamat jong badu bat ka ong kumta badu ulat tiang baru ong em ngampan kata ka wish ka basaw ayang atang ka wish ka balay labyang bersalit no nakajing im jo nga kata ka puri ka ong kat bang padap san senem ngamla banjangay na pi kumta badu upan ka wish baning kong uang ngakwa ban siulut karam umahya kabaa upan ngakwa ba ipa imay in khalan no bat kabalay ngakwa bangan long beriu bersepak bah hanis nong kumta kata ka puri ka ong ngamut pidai beriu bastan andrei pidai beriu bombiet bah tang perkhat room perkhat bah pada panut wot no kumta kata ka puri ka ong chua ba pin kia pi la shai min step ka ka ba pipan la long kumta ka puri ka ja no hangka hachaka bat badu uwan no siang onda badu la poi hayem usong hajung tia uperkhat ngale kania kabadai trai tu ko puri kandan baik bat nga hadu san senam ngamla syo ban pan lada ngapan ngahap ban siu keliang nakabahek ba yaka kumta ka kliu badu ka kata ba kata kamiat umstu stau syu nle kumno ban batai hayang ru umlang lada batai sadu lot ka ba upan daras tak ko beneng ubadu uketia bot yu ba umahe wan hayang jong u ula map karam ikme pa ba du la sai la klan na ka jingpang badah krum jing thia ba du dan kawai ka senduk badang ta senduk dan ka ksiar siket ba barem dor ki molun nai barem dor ba ki briu baro kiling holut hang ta snong bakikme pa ba du ki klan jan san ma he ula map karam kumta uba du usai uta wei molun na bad ulit dia tang wei molun nai ba udia wiho pisa shibun ba bat uba do asnong zu ulas dang ban pasna koi ke yang ka bahe ba ki brio baro bayat yanti ang tani yang pilingo pat ki juong jono kane ke yang basna tamang don ki brio bumut badai jong mahe namar tang utuhi babon pisa ang ni asnong rei ka kinong trei ki ong pakane ke yang kadai ke yang jong ba do nang snong kilingo yang kumno kumta wiho pisan tu menduk kania katnia usna kat kania ke yang bahaya kania katnia kibrio snong ya kran yo badu nari nari umdan banut manoru berkran persya yu badu ulas dang ban plia business lejang taka jing trish tam jung pat jing bah jung ke business jung kala he bah badu along brio badan kanam dan keburam ulalong he long han bah snong ke business jung lanang he susu ki kan thai bo kan ta di unin kong watang ka do jung king sultanat ban pen unta gilas dang ban kran ban punya jan ba baru badu ndai ubadu u ye tangi koi kan thai ka badai ka khon jung unong rap ndai umnot ban ong ya ka bat umnot ban pen paw ya ka jing et jung la pha wat jing tep chapang jong ka ta kan thai bat ula tep ka dang marwai kumta hakoi kamiet kan bau badu udang yang kai raslam usno komadan manu hajan job kesan wan kata ka puri ki khmat jongka ki pernai ba ka ong yu badu pi khampa nga ka wish pasaw badu ong em ngamna basiu kliang ya pi ladang pan kata kumta kata ka puri ka ong pi it ba ya ketua kan thei dai badu opet ya kata ka puri khmat jongka badu ong hadu bangadang red ngait bahaya ka hadu menta makan mau ba isiwan sa Jain hang tu hawa bat nga sipet sa ya na shay ngan lek bat imay ipa banya kren banya tho mga bat ong ba du phim dan jing thot mp ba du ong phim dei hira ban thot namar nga khampan ka wish pasaw phim dei ban pinwet ya ka jing nga lalong ka bala phidei ban lik na ka jing jonga kumta ba du urum no kamra la jong bar upar khat ya ta kan thei ka bau ien
kata kapuri kayeng halor slap kapet yu bunai kayam songsi bah suki kata kapuri ka kaong pidai tang jonga ngamai lat bandai jono ru ngala jet yapi ngala iet yapi pat pidai pi bashem yu tu maulanai lada pi pet yano ino na lor jonga ngan kuput yapi ong kata kapuri halor slap kata kapuri kadai kababha handre ka Jingieid kam salia ban le ai yano ino ru kum tao Bahduh tip ai sepang kata Bahduh kan mau ba ong ki parlok lada kapuri ka iet ino ubriau kam pelan ya hadu ba undayap sendan ketsapelan kata kapuri kahala khalau makimrat kila lamwer ki petnish tai namar kila tiap ke ai kamat saja kadai ka bama bha handrai ki brio kim tip ai ki thia da ka basok hakata kamet tang ta temen usong hapot riding urkia baru yos ngau namar utiap bawa Bahduh la le ke ai ka babakla bha ula dep pensut hu ya wat ngop ya ki ai baro ke ai ka badai jung pi pinsayo andala dai kapor nai kerkia nai biet ladawan ka jing jenjar sha ben ka jing sop ka sawan suki himla bu chukwa tang jing sop Katba nginang dai ki brio ki jing jenjar ngi haman ong ta temen ondala step ko beneng kamen siam Bahduh ka kia kaling apa baru sngo thu kumban saja ke ai ka basneo manta kasngi kumta Bahduh ulit kai sowa Bahduh I kawai ka kantei ka bat haumau banya dai la jong ban lai ra ka om yaka namar ka om ka he abha Bahduh upai bahai kata kantei bat uyu I badai ka breu bau iet na du menskwa kumta Bahduh ula le banyarap yaka handai umla panhiar ha om namar ka he palat ka om da uhiar ka om yu ka sara lang kumta Bahduh sutu stau su unne kumno banyarap yaka namaru iet palat yaka umla ban petsa yaka bakanyap hajan jungu kumta Bahduh ukhot yaka ta kapuri berkapuri kawan kedur jongka kapu samkhia Bahduh ong ngapan lapi kawes basau kata kapuri ong pitip lada pipan kawes basau piap siu kaliang yang pindai ban sa no ban nga baro Jingieid lat nga pindai su ban pinyajan ino kakantei lada pimle kamta ngan sakaput ngan sakani lut kaspa kapau baro pat pen sayo jingpang lada pikwaya bru pimiap Bahduh ong hoat ngakroi lut banle ke ai kaba piong tambayarap itai kantei ngamkwa banjai ai kumta kata kapuri kalayarap itai kantei bat Bahduh upet khadu ya namar bau iet palat ya bat ulet nyak siang kumta ondau Bahduh ula poyeng kamansim jung khia bha bat kimi pa jung Bahduh ki ong yina khun ya lenyak siang jung tui kantei handai Bahduh tre shu namar umla shu banya jan beno ru ula kular yak tu kapuri Bahduh kwa bha manyam tamba umla banyam Bahduh udan lut kaspa kapau kanam kaburam kimi pa jung kila klan handai ula du ka Jingieid ka ba utrang na du mansiam Bahduh yu bau tu temen bakran yu Bahduh udan habar dia yang jung Bahduh ulet mare orwun ban keren yu wang mama yarap se nga Bahduh ujau ki umat na khamat jung utau temen urkhia wang tang ublei bala banyarap yapi na kania ka Jingieid bapidan wala dep ong em yapi nai ngop nai biet pin sajenjar handai pimlet yang ka Jingieid kasuk ka Jingieid ka bap trishtam lada ubriu kwa suk takabalik ki kam ki bomlong pinhap ban ma di Jingieid ki bama pitmenta pihap ye ya ka Jingieid la jong ru ong tau temen kum tau Bahduh ong kumno kin mama ngan la bansa bar kapuri bro Jingieid ngakwa ban la lut naka kum tau wan kata kapuri bat ka keren skor Bahduh ka ong pimlat chu nanga pidai tang jonga lada piale ban pet nanga pin sayap kumta kata kapuri karkhia bat ka jingkhe jongka yos ngau sa haskor Bahduh ulet nyos kamra la jong bat kata kapuri kesong jingthia jong kapong ki jan bi tenat bah bat karkhia kapet yu Bahduh ka ong pidai jonga baro Jingieid pimtep katno nga komen bah menta kasngi bara kamera jongki dam taki jing sma ubi sudah
bat kata ka puri ka ong bale pimla su ban klet ya tu kan thei klet no ya ka kata ka puri ka wan hajan Bahduh ka kedup ya kata ka puri ka bah breu ba lada dei mano senrang buyu iya ka Shoh Jingieid ban Re Bahduh pan umpala ban klet ya tu kan thei ka bau iet na do man chua kata ka miet Bahduh ukam nang yo thia boro simiet yo sngo ban barwai ka puri maroi namar ka keben palat Bahduh ukwa banyam Andre umla banyam kupta onda last step Bahduh ulek ban phat wai ha wait the man badan nasionong por bo rung hang ta jaka kapuri kamla ban rung hayeng utaw teman kupta Bahduh wong mama yarap yanga madan kam jing rap na phi ala bakla palat ba ka jing em nga ngala ngwa pa ka jing pensoi jong ka wai kapuri pitep am chapang jonga ngate ngade ubriu bodok dei banganga ba ka jing pensoi tabatu kapuri man sarus pa kumnia bat ngam yo jing suk kaman siap ondang la ros pa menta Bahduh uyam hang ta moroi bar uang ngadang la bodop janmiet ngadang yo thia song menta janmiet ngam yo thia men singi ru shling a ben man le kamno mama menta ban lat na kania ki boro Bahduh ong mentaru kadon bat nga kayang habar kamnut ban rung hapo ta mama ong pitep ke Jingieid jong kapuri ka bama ba onda kala iet yu breu ningkong ka buram yu phi porbam patpan ma phi kilai tali ki wesh menta phila da pan kala lai luat bat kala thok bat katu kapuri ka thok ka sukor yu phi Bahduh ong ke mama ngam suthu katu ka breu ko phi katu ka breu ko ba phi i just ni hawa kam dei ka breu ka ba phi iet katu ka dei tang ka jadu jong katu kapuri ka le khnang ka penyu i khnang kam tu yu phi bapin ngop haka bat bapin pan jingerap naka khnang ba kan yo ya phi kala thok ya phi kala riam bat philangan Bahduh ongan lep khumlo pat menta Bahduh la dom bat bitar ya kata ka puri uang la dang la ngan thang ya katu ka ksuat kaman thok kaman skor utaw nong duai uang phimla ban le kamta namar phila IT la jong haka rapi kwa ban lat naka pihak ban i no ikni ki parwa bapidon kaspa kayang ka jingsop ada pikwa kinia penap ngai ki ka ba ka puri ka kwa ada pikwa ka jingsop jong ka masiam i no yaki ong taw nong duai kum taw Bahduh akta ka por ong yu taw nong duai mama nga kwa ban lai lut na kani ka puri plat no nga kloi ban i ki boro Bahduh ong ngala that kini ka jingim namar ka tu ka puri ka cabang let ka don bet kabat bet kitinga masmo thu mama nakini ki boro kum taw nong duai wai wei jing deng yo Bahduh baru Bahduh ula deng yo ta jung deng but one pai no siang kata ka puri mars nyu iu Bahduh ka hala ka ong weng tu jing deng narandang jong pi ngamla banwan jan pi Bahduh ong pemjan kam hire banwan jan nga kilech ka parthai la jong kum ta kata ka puri ka ong nga iet yu pi ngamla ban len klemo pi jangan len nganyalam nang pi Bahduh snap ben but one na siang na jong ondaw la po hiang uduai kumba phau taw nong duai ban le kum le sai Bahduh ulet biang hau taw nong duai bat taw nong duai ula duai bat kata ka puri kala phet na Bahduh ong try ka sparu kala ra lang imat uang ala jong kumta Hendrai ondaw Bahduh bat taw nong duai kila po siang Bahduh ulingo namat kayeng jong Bahduh kadan kum taw Bahduh ong mama kumno ka tu ka puri ka klem sim ka spa utaw nong duai ong tu ka puri ka klem sim ka spa jong phi namar ha parthai jong ka ki puri baro kila tep kumno ka thok ka skor phi bat kila map phi taka ba ai ka spa jong phi utaw nong duai ong long kat balong jagat baja yarap bet yagi bedok besok utaw nong duai ula lit not bat Bahduh ula poya thua bat ka breu bau ien henry ka masiam jong u kamsok kom besok nengkom ukan mau ben ya ka puri kat tu kala dan bat ula ya le ban klet ya ka puri henry umla la da udon bat kolok ru ukan mau bet ya ka Bahduh la smok thu ba khania ka dei ba un hapsha bro si jing em naka jing bakala man chwa kum taw Bahduh ula yo arngot ki khon henry udang smok thu ben
kajik sma ubi jong kisintio pat u sungtu baka puri kadan hajan jong u kapet ya u henry kampen pau su ya u haka jeng jengi ki brio kadbang idon ngide ban kemen imde ban kwa than tang kasuk namar ka penjat kalai ka jeng ni tamnang idea idem pat ya pi te lada stanat kene story sa comment ma basa share sa like ma bye bye sumar bhai le chong bai bai le chong ro nang yo comment pakai bakya ma saya share ma bro bye bye